Ha kane ka story la don kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Ria, kaba 22 snem ka rta, kaba na Delhi. Ka trei ha kawei ka company bad man ka miet ka wan phai sha la ïing marwei. Ka jingim jong ka ka long kaba suk, hynrei ka long ruh kaba shngaiñ. Bad ha kawei ka miet jong ka 12 tarik, ka Ria ka la book kali ban leit sha ïing. Ka kali ka la wan, hynrei ka sngewpher. U driver um kren shai bad ki jingïaid jong u ki pynlong ïa ka ban sngew khuslai. Hangta ka Ria ka la peit ba ka kali kam ïaid lyngba ka lynti kaba ju leit. Bad hangta ka la sdang ban sheptieng bad ka pyrshang ban phone ïa kiba ha ïing, hynrei ym don signal ka phone jong ka. Bad hangta u driver u kylla na ka lynti paidbah sha ka jaka ba kynjah. Ka Ria ka la tip ba ka don ha ka jingma kaba khraw. Bad ha kata ka por ka Ria ka la pyrkhat kloi. Ka la phah live location sha ka paralok jong ka. Bad ka pynpaw ba ka don ha ka jingma mynta. Bad ka paralok jong ka ka phone sha ki pulit bad ka ai jingtip kloi. Ki pulit ki la sdang ban wad ïa ka kali. Bad hadien katto katne por ki pulit ki la lap ïa ka kali. Bad ki la pynlait im ïa ka Ria. Bad ki la kem ïa u driver. Hangta ka Ria ka la lait im, hynrei ka jingjia ka la ai jinghikai ba ka jingïada ka long kaba donkam, ym dei ban shaniah ha kino kino ki briew. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, sngewbha ban subscribe ïa ka channel.